Riboy Entertainment Society kan penlong ya ke grand finale jong Riboy Super Talent Show Season 2 haka Henry Tarik ubenai Februari 2024 hamadan paham sim nongpo kaban sedang nadu ke Porsche baje no paisngi lawer bat lakot ngobhaya barok banwan saki ya ka sap ki kun kadong Riboy jongi lesepi wan ma ka sap ki kon Riboy jongi to sei ing banang hakibin chei penang ka jing sange kamai jongki kali ki baju kamai hanong po kala penjenjar ya ki pajba nong lej nong wan bat ka nong po kala kanja da ka jing bom don jongki kali kamai la banong bakane ka jing sange kamai jongki kali ki baju kamai man kasngi kala penjenjar ya ki nong lej nong wan na kaliang jong ba Bines Makri ubadiu chairman bat uba Vincent Sokhwai ubadiu general secretary jong ka Joint Action Committee All Riboy Passenger Vehicles ula pentip syabaro ba ka jing sange kamai kandang beteng lasai kasngiru kumbala ban sakhi menta kasngi nadu ka por man step tat adu ka por janmit omdon ka weiru ka kali kamai kabami ban kamai batla ban ong bakane ka jing sange kamai jong ki kali kamai katre kambha hanong po kumban shu pen kenmau bakane ka jing sange kamai jong ki kali kamai kalong halor ka jing kiu palat jong ka dor umpnyang bat ka jing bom pen sngap jong ki bor sarkar halor ka jing dawa ban penhiar dor ya ka bai umpnyang kali Sungai Pingam. Ha. Marah kon malam ni.